Ki noyalam ka United Democratic Party UDP ki lapan pau ba kejing mi no ubak don bok hamdej bat kat to kat nengut ki nongkit kam kam kta ya ka party bat ka Kunhun Regional Democratic Alliance. Ya kene laong habaya keren bat ki nong thok kubor hadin kejing yalang ka UDP ka balong hamawati hadin ba kejing mi no ki noyalam bat nongkit kam ka UDP ribhoy. Ha kene kejing yalang laya don lang ubak Titus Khan Working President ka State UDP Uba Jemino Mautho General Secretary State UDP, Ba Balajit Rani Working President UDP Ribhoy, Ba Michael Karhunai Secretary UDP Ribhoy lambat kiwe-kiwe. Uba Jemino Mautho ulapun pau bakum ka seng riulum, kabalarim kadon hi kajing snodiaw ba uba don bok humdej, ubdey uwe na kinong yalam barim jong kani ka party ulami no, Henry kam don jikta ya ka party, bat haduk menta ka UDP kadang klany haribhoy. Ula ongru baka party kadang reham bha karukom trekam hakakam himasima khamtam hakajing don jong ki MLA bat MDC ki bat reshtom banang pankhlanya ka party hakajing ai lenti ka election MP. Kabai day bat iba don bong bat katu kan ne ki blaya mi no na kan ka seng UDP nang ne Ribhoy district. Hoy ngi pen pau ya ka jing sosi na ka lang jongi mo kum ka party nomor ba don bong ila don bat ka party jongi la slamba. Dia hakini ki kendiat hakijing shaman sim tayo ngadang ya keren bat i kema arsian le dia laisian telefon bat ngidang ya keren mo dang ya khana bat i to hot i don hi ke jing keren benyau na kaliang jong i hakabai di bat ka jing trekam de party den re ngam sim poi perkhat pada ba kan poi sadu ni put ban na kaliang jong i ba in mi no na ka party ken nomor mo la de riurium jong party la mi na ka party Tihenre ngangam don ban ong kadai ka rai shimet jong ihi bat jong ki katu kat ni. Tihenre hadin ka jing mi no anak kaliang ka jong i ilayo ya ka telefon pede mo ka jing pesong na kaliang jong ki babon ki nong yalam jong ka parti hang ni hari boy. Ngam jimpoi perkhan mo ba kidang bon ba kita ki nong yalam ki badan hang ni hari boy district. Tihadian mengelafon bat i secretary ba Michael Karhunai Kehadian mengai kan dengan list jong kinong kitkam ka parti ngasyam ba nakasya 4% kay kibami naka parti kita kinong kitkam kilong tang da si ngam tip 10% kidon na kimdon na tang laingut tepi te barok kini ki nong kitkam jong ka parti Ribhoy district kidang long intact kidang don naka parti ki jong ni te barok ngasay ong tang di kawai di ke parti ki jongi ke di ke parti parti riulum ke barim tam bat ke bahia tam kan ke jalan ke ni ngidon khat arngut ki MLA menta ngidon bon ngut ki MDC hari khasi jantia mo Khasi Hills Autonomous District Council Jantia Hills Autonomous District Council wangi juong ba kan parti ki jongi ke la syong karbon na ke jal benrio ke jongi tile si ki por election doni bami UAR tambah kaya kebetulan nak cimut jeng perkat jeng pat te kalong dah kumoi pat ti kidang don bon ba ki bakersan ya kan ke parti ki jongi ha ka tugas ngi dang kini kenjat ngi yo men pelong meeting hang te umroi kan no ke jeng sultanan makiwan mo kinong kit kam nak keleng ban pensngan jingi umroi constituency ha ka bai dei bat kan ke jeng elap election jong kan ke MP mo tengam simpoi perkat bakin yawan hadu katu Tekamut ba kibrio hang ni hatan Ribhoy ru kidang don kata ka jing song chan ka jing song ie ya ka parti kan dia nak kai ka daw boy ba don bok imi te ngamla ban song thuo den re ngi kum ka parti pada ngi hap hi man ya chakmat te menta PE hi ha ka janmiet ka pementa na keleng kini ki constituency mo ki kmat jong ka parti UDP jong i layawan hang ni menta ban mo ban penpau ya kata ka jing teli kan jong ki nong ket kam jong ka parti hang ni Ribhoy te banganget scam ba kan ni ka jing mi jong ba don bok bat ki wei katu kan ni kanum kata yang ni ka election ke pementa bat nang dia le sing in sahaban perkhat kum ban penwandur ban pen kampen bha shu ya ka parti jong ni hang ni Ribhoy district